ka kubur ni por gede ka kitab Baar jongi chronicle kalong ko ban nyo khot ka khasa gini ket khot ka boong lada ki briu jonga ye ke bal khot daga kerteng jonga kin penrit yelade bat kin duai bat kin war ige khmat jonga bat kin phai na kilanti ba bomman jeki tingan yok sngo na beneng bat ngan map ige pop jeki bat ngan penkhia ye ke region ki kamu ni gune khot kani khot ale ga wai ni ba kit khot ba compound na ha ni hagani ki ski ba manta namar baga pertheg long kumne namar gane ke khlam corona bat shibon ki bri ki wa kila ki kebu kumno ban kumno ngin le khna ban ngan khlam kan lai bat ka wai ni khot ke bangi shat puli bat duai ke de kitab chronicle nagani kitab Baar chronicle long ba nhiều khẩn khát sao ada kibri jonga ya ke bal khot daga kerteng jonga ngan batai gani kat kum ga context jonga bible khna bagi nom batai bakla ya ke bible ngan pulih yang ikasi se nanta ngin thau tar jurika daga testament bathamai ngin yo kaban kong ngin ke bami lada kibriu jonga ya ke bal khot daga kerteng jonga kin penrip yalade bat kin duai bat kin wa de khmat jonga bat kin phai ni leti ba bomman joki bat ngan yo sngo na beneng bat ngan wat ngan ma bi pop joki bat ngan penkhia ye keri joki ngan ma bi pop joki mon kani khot kum ne lada phim duai lada phim duai lada phim war ke khmat jong blai lada phim penrit yalade ublai unom sngo na beneng bat ublai un amma bi pop jong pi bat ublai un om penkhia ye keri jong pi kita ga de ka kade balong ta de ne to haswa bangan batai kini nga ong ngin thau tar juri kini nganong phai khana bangin slan hagesti ba ar jung kinong korin Stiba arjo Paul jeng korin lang bas kabasan khot ka bakhat khandai upolong kumni ong ublay ula don ho Chris ula penyesuk ya ka potential de klem na nyosho ya kipop haka perthai anong puligan ublay udon ho Chris ula penyesuk ya ka potential de klem na nyosho ya ka pop haka perthai na shwaman bata ya kini ngan kli shwa ublay unyau na em ga pop ga berthai kene ga jingkli ga don kam bhawan kli na mala kim so thoi ga ni pinchu bata ruma ga bible kat kum ke shiti ba ar pol chinong konen klong sab khol ba khat khanda ga kum ne ubule ula da penyesuk ga berthai shade klam da new show ye ga pop ga berthai kamu kat kum kat tarjur ka bangi thau ladangi thau ye kani khot daka ladangi thau ye ga chronicle ga Baar nyau khat saw daka Corinth ga Baar sang khat khandai kadon ka jing ya pher na bnan je khondo ka ar chronicle ka ong lada phim dua ada phim phai ne glanti bomman jopi ublai unama bi pop jopi ka korin bat ka ong ublai nyau shu ye ka pop ha ka perthai kai ka perthai ngam phi ka bangamut banom ne gane da husriar yo phi batai ye ka bai yo phi batai ye ka chronicle klem da kan mau ye ga no ye shiti sinong korin hello
da husiar yo pi klet ye gisti non koren habang ong pi yo pi klet gisti non koren ka bang mo bodong ka gani yo pi klet ye ka e ka bau jisu le kai bau jisu le u jisu le u do u pen yesu ye ka perthai shalane kai bau jisu le u shim ye ka pop jong ka perthai paro u ba ye pop jong ka perthai klem duai ma pi manga haga por ke bangi dang long ki bopok ukris uba i pop jungi halo pesti upol sinong rom long basam ngan chupule syok ngan batai ya skmat ngan chupule mangan kwa nganom keren rumah nganom keren klem da aji khinge kwa ngan keren da ka bang tips khem ke bang keren hagalong ka basang nong rom khot ka manriu namar khabang i danglong ki batlot bor hakayabat diam hun ukris uyap nag menta ki bom rible gejikli gini meno ukris uyap nag menta ki bom men ukris uyap nag menta ki ba rible ni menta ki bom rible ya nag menta ki bom rible khot ba pra Andre berel pen isna la ge jingi jong u shingi wat man ba habangi danglong ki bopok ukris uyap na ge banta jingi ukris uyap na banta jingi hadin bangi la phai na ginti ba bomman jingi ne haga por bangi dang ya bomman haga por bagi danglong bopok hello juba ukris uyap na banta ge pop jingi ukris uyap na mar jingi na ge banta jingi haga por bangi danglong ki bapoman haga por bangi danglong ki bapop ukris yap yapli naga banta jungi namar jungi so ka chronicle gong gumni phide ban pandrit gade phide ban final ti baman jopi pede ban wat ke khmat jong trai ti un ma be ke pop ti un yo sno na bneng bat un ma be ke pop jingi bat un ma ban pun khia ye ke ri jingi le ne goi pat ki perthe ha goi pat ki khtin ke ne ke ri ke ne ke perthe jingi mo chong um ta namar kum tam i baro ni interpret kum tal lada ke ne ke ri ke thau ye ke perthe upol ong ba ublay ula dep ba ye pop jeng perthe haga por bangi dang long ki ba pop haga por bangi dang long ki ba tlot haga por bangi dang long ki bom riblay haga por ba perthe ka dang long ka bom riblay haga por ba perthe ka dang long ka ba pop ukres uyap na gamanta jongi jong ka perthe por ka wai bat nyau shu ye pop haga perthe maka poin ka bang buat penong gini dah husiar yo pi bata yo ni bata ye ga chronicle dah ka bang ni klet ye ka ek bo jisu le shobangan bata nganong ni pitip ne em lok pi u blay nyau shu ye ga pop ha ga perthai la ga pan map dan la da kam pan map kam shong ka jing pan map jong ubri jong perthai bo blay uba agi pop jingka ublay uba agi pop jong perthai haga nomrim jong ka jingi jong ui ka perthai om haga nomrim jong ka jing pan map jongi yagi pop jongi ula ba agi pop jongi shisin ara jarsna munshwa bat ula klet agi pop jongi shisin klet si jonom hok Kris Yesu kata kamut banga ong ngaklemut ban ong bangin ya ile pop kamut banga ong bangin don kaman ya banyak penrit ngaklem ong bangim don kamshu banyak duai ban war khon try ngaklem ong ta ngong pide ban da husiar yo pi batai bakla ye ga chronicle da ga bakla ye ga ebo jisune mantangin batai ye ka kumagalong nimla ban shim shidkhot naga bible na testament barim nanta shim nanta apply ye ga jing im jungi da ga bakla ye ga context boro klem da perkat ko keren chapang ge
ke keren haswa jangan ni dekat bakat ke khat saw ke bawan hadin jong dekat bakat saw ni klek kita ke ni sim sim dekat ban ni batai tak pengimon kene ke jing batai ke bakla kene ke wan ra ke jing jot ke bakraw ke ben Chris ngasung tu don cibun neng balai ni sim ni dekat namar ba mi kwa ba khlam kan pet mi kwa ba khlam kan jana sundon mi kwa ba ka perthei kan phai show play ni kwa ba ki bru kin panrik ladi ngasmo thoi ka ta mana ta dang play ni ngar ma kwa i kita ke boro but kamut bangam dua ni duai ba khlam kan phet ni duai are ha ga bede ba ni thot nga hab ban batai okay nganom ne kat kum ga konteks kene thot ba khasau la ki bru jonga kat kum ga konteks ke ga ki bru jonga ke ga ki bru kene ga sur kene ga kentin jong play wo khre no Solomon hadin bo Solomon ushnai ga hadin bo uthau ga tempel utei ga tempel hadin bo utei ga tempel nang ta hadin jong itu baro khoi la de ka burom jong trai kawan ba ga tap ya ka tempel bro ko wai but ula pen kre ye ki longdo bakin roy ro yo play de ki chiput chingtem ki bo David ulashna hadin jogne ke baro baro de uble wan pau how Solomon haga jiyo thya chumut khon khat ar kom utraw lo mi pau Solomon man me walau kren ong yo sngo ke jingdwa jome bat ngala jid de ke jaka bat long ka yi namata ke jingkenya ala jid ini ke jaka kaya ke jaka kada ke tempel ya ka bawu Solomon utai ladanga khang ye kimpeneng bakanam hafsla lani ladanga hukum ye put ban penjot ye keri lani ladanga pha ye khlam hapren jong briu jonga lada ki bri jonga ye ke bala khot ke kerteng jonga kin penrit ba kin wa de khmat jonga ter ngan ma ye ki ban na penkhya gre ki ke ye ki bri jonga ki ba ublay ki kane de khtin jong ublay ba kran ha Solomon ke ye ki bri jong ublay ki khon Israel hello ki khon Israel teman tapi yang hoi ke man shwa de kon shata man ta ga tho yang ni kren yang ni alright ada ga kren yang ni man ta so ada ga kren yang ni man ta ki ni Kristen yang hoi man ta ga de gi jong ni to ini Kristen so ni de gi bru jong play ngam om bang ni de gi bru jong play hari ga context hagane ye kane ga khot kine ki bru jong play kimde ni Kristen ka context ke de ka tho ye ki kon Israel ladapi am ba ga thau yang ni manta okay alright lada ga thau yang ni manta phimla pan ong ba manta ni dai pan ya lampat ni dai pan ya kane khtin humble kane khtin pandit hang ne ji sha ka kenthup ru ya ga phong berni ban da thya hamadan da pelu ban yam ma da lan yar ban phla gi po handrel la phim perkhat ha phi leklet yo jisu ye ke bole so la dami ong bagane ki bru jonga ki kran ki bru jong play kran ni Kristen mod kermod ni iben ye ke bo jisu le namar kane ngat khot ko ong ngan ma bi pop ji ngan pan khia ye ke region ki namar aga ji sha upla de pan khia ye ke region ni ula da penkhia ye ka de ka ba ma ki pop jing badda ka ba uba ye pop jing shujinam kamut ba ka perthai kan yo je panem automatic nga khlam ong ba ka perthai kan yo je panem nga khlam ong ba ki bru ki yo je panem da wa dan khlam da pdiang ye je panem nga khlam ong ta nga khlam ong ba ka perthai kan le du jok show no ka perthai kan le du jok la da kam itu ba da kam pdiang yo ta ba ye pop jang ka kene gari hamne gamne gari India ne gamne gari Meghalaya juni sini
Kani gari yang ni kum ke konteks ke kedau ya gari kanan ka bagi kon Israel ki yok kanti hadin bagi ami hak ni kapor kani gari kanan bong ri kanan kami ka benen gari kanan de gari jom kinong kanan ngide do banti ke konteks ke kum ke Bible ke Testament berimboro ko we habo ble ong kibru jenga mo ngide banti bau kibru jenga ke Testament berimboro ko we put la pipule pin lapa kibru jenga ka thawi ye kon Israel ki bombe kibru jong ble ki de ki to ki batam ngai ki balai na kon Israel kum kinong Jebus kinong Amor kinong Hiv kinong Hit kinong Kanan kinong kini kimde ki bru jong ble kini kide kat kum ke konteks ke Bible ke Testament ber kini ki bru bonja kun ska kide ki nong shon jong ki bru ble haga por ka bo ble ong ki bru jonga la da ki bru jonga ha bo por bo ble ong yene khti no khlam kan thup yingi khasi po me kala ya u kran back na banta ki khon Israel namar dai maki langba jong ki ujet ka jing thmo ka long ne baki ban pelong ki ka haga do jong ble ka jiyo i jong ble kamut baki dai ki bru ke bakar pang yo special ka dai ka lenti ban pen kre yo no penem jong berkai that's it full stop kamut baki khon ki dai ki bru ke bakar pang palat ban yang ni palat ban yang nong hitai ki Jebusite ki Canaanite ki Amorite ki Moabite ki Ammonite kam bagi tam begini ubleu I lo ya baro daga jogo jingi ubleu I ya ki non Kanan daga jogo jingi bo I ya ki kon Israel I kata da ke jilong jong play harale da pipule ke Testament berembat pin yo I kai ba yo I gede bo play kumno pun kerpang kon Israel ba kumno ki to baro ki non shon ki ong ki bikin le bagi ni let thama persya ki ban penyap ki ban kum ta ter philap agar Testament rem kum ba kira ki bring ba special ba kerpang malo da ba ka perthai baro kare ki nongshon ji bru play ni pule ke Testament rem ni yo I kum ta na ka ta da ni mat la ba ni yo I kum ba de ban yo I kum ba play yo I shisha ye ka perthai bahana undang weiru ubolong special ba kerpang akhmar play baro ni kerpang lo akhmar play ni pule gene ke khot dari ngapure khot serum khot khan riu gong kum ne nabar ngala jit ye gene ke ngala jit bat ngala pen kentang ye ne ke ye ke khot khan riu ke ye kam be ke ye jungi ke ye ke thau ye ke temple bo Solomon te baga kerteng jonga kan yo shong sa hanta si junong kam de ga yeng jungi kerteng blega sa ka kontes ke de ka ha ka temple jong Solomon hare bitim em nda bo Christ Jesu wan ka ta boro kalwai ka kerteng blega kam don ga to ka temple po Jerusalem ka kerteng jong blega don hangi ki bangai namar manga ma phi mentang long ka temple jong blega manga ma phi long ka temple jong blega habang beliau kenang bangan bo ke kerteng jenga junong kene junong ane kam tho kam mut ba junong la junong mang tu no junong ke mut pateng la tu kat ba boy amin daga do kat ba pau jisu reha ka mensim junong ke mut ka kren ya ka ne ga met jungi ka bolong ka tempel mensim ko ha ka ne ka tempel ke kerteng joble ka ya sa junong Hello. Ngalalu pulih kam seru arpogong lada pi so kanru kan yo kat khanda la pulih kini ke uple ong lada pile persya nga khot arpog ngan rat dung khong ya gane gari na do the ya ka bangala a haki ba kane ke yi ka bangala pengentam ba ka kerteng jenga ngan bread no na khmat jenga kaya niyo ka konteks ka de ka temple hapo Jerusalem kan ia ka temple bo Solomon te so ngimla ban shimene khot ban chuong banong kane ka khot ka
kekeren le banta jong ni ki banget ban nakata dam ni de ban le unta de ban le unta kaban kong ngan tu bi ka but ban puli ye ka ktinu blai ban puli ka pa bang long kum ne phide ban na ban puli ka na ka norim jong ka jingle jong jisu ha ka jinja par ka jimi pa jong na ka ni ka norim phin batai ka testament barin phin batai ka testament bathamai ke ek ka bom ke ek la phi klap ye ka ek bo jisu le phi jukan ma wi khot hang ne hang tai ka wan ra ye ka jing ma ka khrao habang ni pulai ke Bible ni pulai ke kumba kalong simbai ke konteks pulai ke kumba kalong nanta da tip ye ka history joka da tip ka thau ye ka da tip ka kren ye ka da tip meno ka kren bat yalo ka kren dan nang ye kini ke habang ni pulai Bible la da ngim nang ye kini ke la da ngi klep ye kini ke ni shu pulai ye ka kum ni bat ni klep ye ka bo jisu le ke ba pitim nam ka negat khot kadai ka ktin kadai na khot ka bahaswa jong ka jiya pa ka jimi par pulis hello ki nei de kanai na khot ka ba kuran haswa jong ka jiya pa ka jimi par pulis ka jing batai Bible ka badai kadai na ka nongrim jong ka jiya pa ka jimi par pulis cái khot cái bom yahap kat kum cái bom yahap kat kum cái jingle jong jisu cái ding phana ba cái jimi pa jong cái ta khot pide ban snap jar ha cái ba ta khot nimla ban batai la dani pule cái ne ba pitim nem ngile ngong ngin pha na tau ble ma cái pop jingi pitim nem ngiklet la dani pun supule kat kum ne da shin khobe kum ne ni kala ye ke ba ja ha ga ding phana ha ga jimi pat ha ji ya pa jimi pa place hello so ki pop jong da parthe u jisu la ba jisu la kit iki jisen ke ha ga ding phana ha ga ji ya u ya ha bu ya shi ga pop jong ka parthe ba ro bo mi pa ku bri ba thamai baru mipat syaka jing impom jukun upendo ye ka jiya upendo ye ka pop shisen ba nyemla ban shime ne dekhot ban ong plan mentangan da galong ta nga so blame yok syo ngi ne haban pule ni dekhot kai ka ba ja de ne kai ka ba wana jimut jibuka ka de ni ublay udon cha jai ba ne shop ne ublay udon Herela da pi kan mau yo Jisu please la da pi le ban kan mau yo Jisu u blai don shubne u wan ha ji sha u wan nabne shuk u imlem bat kibreu nanta ke de bole u shin ge pop ke perthe bat la khot ju u Emmanuel Emmanuel mo ublay lembat ni mde ublay ubodon shajai ublay lawan bersyongsa mentalai lada pi ong ba gibri jong blay gede Kristan menta ublay ngam shi ublay don hangi ublay ka babol ko ublay long ublay ong ni ngalong ublay jiki ba ki glong pa nang janga ba ngan ya nya pren jongki kat kum ka jing batai na ka norim jong ka jing le jong jisu ka jing ya ka jing pa jo ublay don cha jinga ngi ublay don bat ni hi udai u Emmanuel u yai sa ban ni u imban ni ban don cha jinga ngi kane ka met kam de kane ka met kare ka temple jong mesin ko shong ublay shong ha ye mala tha de ki bru u shong hangi na mar kane ka jaka shong jong ublay ngam ong banginam ye dua banginam sebahawan suatu beklanya ngam ong bangim ya pandai de ngam ong banginam ye dua ngide ban wari khamar play tang bagani wari khamar play ngade don kam batai ke bon yu
So please, ngam bapin ngam bangin ya singa bangin mentangin ya sange ban penon kami ni no ngide ban penon kami ka tambah nang ban penon kam ya ka kum ga konteks kenapa begini warra jing jot ya gamen Chris tapi pulai gini ga konteks baro keren baik ya ki jiu hang tu po ka ri kanan but pide ban nang ban berkat kum ni kini ga thot ka dei haswa bau jisu ba ke pop jong perthai so bha lada ngimnang ban batai ye ka kumba kono so bha da kan mau tangai ni gawai u jisu ula deba ke pop jong perthai baro ba ublei nyau sho ye pop ha ke perthai da kan mau tangai kata pen da nang ban batai pha ye ka bible. Hello. Ladang yang di ladang yang pek namar bag ke pop jeng ke perthai na tara ke wan ngani ke jinjot ke wan ngani ke khlam wan ngani ke ter bonjat musker namar ke pop jeng perthai ni klet ye ke bau jisu le bat ni nyau ye ke pop ke perthai aji sha ame ublai nyau ye ke pop ke perthai ni dai ki ni wan bat ni ong ba namar baga perthai ga bomman palat na ta dawo ka pop namar ga ta dawo wan ni islam kane ni lagi ba nginot ba ma do kata kat baga bible hadin mo jisu wan shib ga pop baru polong belum nyang sho ga pop ga perthai ni de ba nang man batai ya ka bible ka kum ga konteks jong ka ni de ba nang man phya yi atli Kia gaya shop berjisuan gaya hadir berjisuan. Lemkum ta, ini hikai kelumar. Hallelujah. Dan shibun ke kiba ni perkat namar keji memanjong le perthai namar pop na ta na kawan gani bla bla bla. Please, she said, at least she said jingim sobha berkat yu jisu. Namar pinyau ben ye gai bole. Lada pishim ye ni khot. Bat kerana ka kumba uble ukuran ha upor jong Solomon. Pin le bom sunyau ye ga snam jisu. Pinyau ben yo jisu. Daga ba piong bau blay ubitar ya ga perthai na ta da ka wan ga corona pinya ba yo jisu please she sends jing mamis please kan mau jisu pimut u jisu ule ga ba kai se hading na Himut kajing apa kajing mipat jong jisu gede kajing jak kaba pinya kelat my goodness kajing le jong jisu hagadin phna kare kajing le kaba kraw kaba umdon weiru ubala panle nadu por ji pulong tat hadu okut ka perthai so na nyopo ye ga jile jong jisu na nyopo ye ga ba jisu le ha bo ba gi pop jong perthai na ong mentang namar ba ga perthai ga pop na ga ta ra wan ga corona pinya ba yo jisu piklat ye ga bo le ga din na please my please jisu klan yap
le no ai Jisu klem wan ak film u klem wan le drama ka jingle jo u gre ka jingle I mean phimla ban siam phang hadu kat mo ka trim jong ka pop ka jing trim jong ka pop bat ka bai nong jong ka ngim smo thok ngim siam phang hadu kata ya ka jing trim jong ka tam u jisu ba smo thok ba le ka e ga pelong wa ta hadu ba wan dala de ban ba ya ka ban shim ya ka sni jo ka ba ban penyap ya ka jisin penyap si junong Kamde ke bagai, ke bau Chris Jisu le, ke bau konu play ule, haga jiyap ke jimi pat. Kamde ke bagai. Ublay, nyau show ya ga pop haga pertai. Nine misrepresent you kpajonga. Na represent baglayo pa jonga ukpa jongi ubawan hau Chris Jisu umbe une ubang ye mudur ba un sempat iki bru un no ukpa jongi ubawan do Chris Jisu uba ye pop jongi shi junom but shi junom tang sin ba dan kam shu ban wan sajisin man ba yang gi pop jing lada ba ki haga number 1 sajisin unang wan shu ban ba gi pop jing berthai haba wan sajisin uwan kum nang bisha unwan kum unong penim uwan ublay ubayai sa ujingi Kiway kin let che jing jot bom jukon kiway kin let che jing em bom jukon kamut bo blay u bitar ki kamut bo blay u bo pha ki che jing jot bom jukon em u blay u la play ye kala de hajar pat hajar snem ye ka perthai bakan wan shaga jing terwa jong u ye ka jing bom jukon ka sah ka perthai mata hallelujah Glory to God.